ka liang jongi advocacy reform movement dan ni ka am ngelayo ban pha da kijing tho shau SP jong ka East China Hills ha ka bai dai bat lightly ki mat kijing dawa kijongi ban kong ka dai ngi dawa now SP ban bo ya ki traffic personnel haman la ki police outpost badon hapo ka East China Hills district kanang ban like na kano ka kajingja accident but kanang ban sup kalik ka wan jong pai pa ni na liang jong SP ula ai ngi ya ka assurance ban uang ba mensiu kia ka ni ka kam ban ya kren bat home department te nagaling jong SP ula kularingi ba uang ai por tangchi banai tingi community ba kane ka assurance jong SP ba kin la ban pen urlong ya kane ka jing dawa jungi knang ba kan sup ka jing kalik kawan jong pai ba na SP ban ai ya ka equality nane ka hok ka ain ka ba salonsar ka bam no siling yano ni hagane ka public hearing ka badang sudap ang tuha lum salman ni ba ki ba persya ya ka public hearing ki police department ki siet da ki tear gas te henry abai dai bar ki kan hun pat ki ba lenten mau ya ki ba te ki nagaling jong ki police department na lor baki don hang tu henry ki klem siet tear gas ya gitu ki men shono dan ki mention ki balenten mau ya ki pai ba te nagaling jong ngila kertu SP ban inquiry dan ban penstem kat kum ka an ya kum kini ki briu ki ba thmu ban le baman ya ki pai ba dan ki ba penwit pentut ya kasuk kasan jong ki pai ba jong kum ka article 21 i ba ka constitution jong ka India kala keren sai ba no briu udai ban yo ya ka hok ban imsuk imsan bat kum joro ba un im lai loi te nagaling jongi kum kaseng ngila dawa now SP ba un simkia ya kani bat un pentrikam ya kani ka jing dawa ka jongi ka bai dai bat kamat ka balai bat ka bai dai bat ka criminal te nagaling jongi ngila dawa ya UDC ba ni man kani ya nyabriu sa kani ka thain isentia te ni kum kaseng dawa now SP ba un ai lane bo sim strict action ya kino ki briu ki ba lane ki riu trangsnam ki ba sim ya kamen sim jong ki ba lului lane ki ba le dusman ya ka hok jong ki pai ba